Ki nonglynter bad ki nongkharai, ki lok thymmai yong i. Ale ale u ïakren lang, ïoh ma Jesse u pynjop biang. Ki nonglynter bad ki nongkharai, ki lok. Dei 3000. Lane ïa u tam 3000. Te ha kane ka por ka kynti 4000 da jop. Nga ïa jan 2000, 2000 shiteng dam em sa ïung. Te khublei shibun ïa phi ki paidbah. Te khut ba i syndon ïa u candidate wa u e phi jingklam ïong phi. President u pynlai ka jingïalang, u ma Ibris Pariat, u General Secretary yong ka Ward Nartiang Constituency, bad ha juh i por u General Secretary yong i u man u ma Mut Thabah, nitai u man ka waheh chnong na ka chnong Sephoh. U rangbah chnong u maya yong i ka chnong Lyrnai wa da e ïa ka jingpdiang burom ïa i na ka step. U chairman chnong wa em lang, secretary chnong yong ka chnong Tyrshang. Sngewbha bakla mo. Shisien u waheh chnong u maya yong i yong ka chnong Tyrshang. U secretary, chairman, ka executive body yong ka chnong baroh kawi. Khublei shibun ma ïa ka jingpdiang sngewbha yong phi bad ïa ka jingshah ka yong phi ïa u pynman ïa ka rally ha kane ka sngi ha ka chnong ka maya ka yong phi. Bad khamtam ïa u da pynkhreh pynkhrum phi naduh ki volunteer kiwa bun ki item ha ka jingïatoh wa kane ka sngi haduh ka cha ka dud, ha u pynkhreh ïa kane ka dara, ïa kane ka lama bad ïa kane ka dara. Ka u ïeng kamni u pynphuh pynpheiñ ryngkat ka jingem kti lang ka yong phi kam ka chnong bad ryngkat wa ki nongkhreh chirup chirup. Ki paidbah kiwa maya, ym ïoh ong ïa ïa. Neibhah da sngew ïa kawa klam kito ki waheh. U lai ka burom kawa khadduh khamtam ïa u Deputy Chief Minister yong i lada mem de ki. Ïa u MP u maya yong i u da klam ha khmat yong nga, u WR Kharlukhi. Ki nongklam kiwa pher kiwa pher, ym ye de u noh u jaw ñiaw kyrteng pyrtuit. Naduh ki chnong kiwa pher wa pher bad khamtam sngewnguh sngewburom ïa phi ki chnong kiwa pher kiwa pher, kiwa e ïa kito ki sur ka jingrwai, kiwa e ïa ki chad, kiwa e ki item kiwa bun jait ha kane ka sngi ne mynta u pynshongshit ïa kane ka jingïalang ka campaign election kawa khadduh ka yong nga. Ki lok kiwa maya, sngewsngaiñ wa u pait ïa ka jingïeit wa ka jingmaya ka yong phi ka party bad maya phi ïa nga kumjuh ha kane ka janmiet. Khublei shibun bad nga em ka jingsngewnguh ïa ka jingem ka yong phi ïa kane ka janmiet naduh dang step yong kane ka sngi. Pynkmen ka ïa nga u ïoh ïa ka khmat ka phuh samrkhie yong phi wa maya ïa kane ka party bad maya ïa nga wa ïeng bad wa klam heini. Mem spah mem hajar lok halor yong ki maya. Mem dei te wan, dei wi te wan iwa kar tam ha ka pyrthai. Ka jingïeit, ka jingïasngewthuh, ka jingïashaniah uwi ïa uwi. Nga kyrmen ba kane ka janmiet naduh dang step wa em phi haduh katni, wa em phi ka jingshaniah ïa nga bad khamtam ïa ka party. Ym dam u jop, u jop ryngkat ka kti tidiang timun ka yong phi. U jop ka burom ka yong phi. U jop u wanrah ïa ka jingkyrkhu na bynta ka constituency ka yong nga wa ka yong phi. Ngam kwah u kdaw kti ki wan ki wan. Ngam kwah u pynïoh ïa kiwa leh, kiwa ïong, kiwa rngam, kiwa suk. Hynrei nga kwah ïa phi kam ki nongkyrshan u man phi bru kiwa shaniah, ki bru kiwa ïohluti na bynta iwa bha, iwa bha kam. Ka shnong Tyrshang ko maya, lok ko maya. Ka da ju ïeh ka jingkyrshan naduh ka snem 2019. Hapyrdi jong ka jinglai luti, hapyrdi jong ki eh ki khuh jong kane ka snem ko da mad i. Ar tylli mad i tang ïa ka por lockdown. Kawei ar tylli ki snem ïoh u khreh pynman ïa i ha ka council, ka u thuh ïa ki lad ki luti katwan katwan leh. Wat la da beiñ kynnoh kane ka party i, hynrei ka por lockdown, kawei pa kawei ka shnong nga pynpoi ka jingkyrkhu, lada ïoh du 5 kilo shi ïung leh. Kata toh ka jingkhreh jong kane ka sorkar ka jong i. Heipor iwa khian jong i, kane ka sorkar kawa em i, la shah kdaw kti, la katwan katwan shah kti, hynrei em i tylli mlon. 6 snem im ju ïa piah, im ju ïa pait i. Uwi u CM, uwi u Deputy CM, bad ki juh ki EM. Kata mut em i ka jingïatylli, ka jingïatoh, kawa kam mon u khreh i, na bynta u pynmih i ka jingkyrkhu ka bun, ka revenue ka bun, na bynta u paidbah u nongshong shong shnong, kawi pa kawi ka constituency, kiwa em hapoh kane ka Ri Lum Jaiñtia, kawa maya, ka jong nga ka jong phi. Neibhah te ngam kwah u klam shibun kynten. Ïa u da klam kine ki paidbah, ksoh ïa ki, ap ïa ki, bad pdiang ïa ki. Haduh katni ïa em phi, ym toh maya phi ruh ïa nga, ki lok ki maya. Maya phi khamtam ïa ka party. Kam dang uwi ne ki waheh. Nga em ha kane ka tidiang timun, ki u chduh ïa nga, ki u kyrshan ïa nga. Ha state em u Ma Sniaw, u man Deputy Chief Minister. Ha Parliament em u W R Kharlukhi, u da dep klam ha khmat jong nga. I ïa u duh i ne lok. Lada kwah ka um, ka um hi. Lada kwah u moida, u moida hi. Lada kwah u khu, u khu hi. Lada kwah ka um ngap, um ngap. Kata toh ka sorkar ka synshar sa ki 3 snem ki dang wan, im kheiñ ka sorkar hi. Im ju ïa piah, im ju ïa pra. Neibhah te nga wanrah ha khmat jong phi, wa nga u jop em burom u khreh ïa phi ki paidbah, kat i bor kiwa em ha nga, kat ka sos ka mih na District Council, u e lut ïa phi u paidbah. Nga mih na ka ïung kawa duh kawa shah, ki lok ki maya, ka shnong Tyrshang. Ngam toh mih na ka ïung kawa riewspah, nga wa rep sohsoo, nga wa rep hali, wa duh kam phi, nga tip ïa ka por ka phi em kam phi. Nga tip ïa ka por rep ka jong phi, nga tip ïa ka por ah ka jong phi. Lada u nongmihkhmat wa tip ïa ka por rep ka por ah jong phi, lada kamon kamon daw ïoh phi jingkyrkhu. To ne ym to ki paidbah? Ha kane ka term ka da dep ba ong ki MDC em kam pomi 2000 tylli theda. Ïa ka constituency jong nga. Chwa wa kba ki ong ki MDC em kam terpali theda 2500 tylli ïa ki. Ong ki MDC em kam simen i 7000 churia sama constituency jong nga. Kane toh ka jingkyrkhu jong ka sorkar wa nga em. Lada nga khmet ïa Chuma Sngew leh, i dud hi u mih. Lada khmat ïa Chuma Kharlukhi, ka poisa ka tongka ka wanrah ïa ka ong i ka scheme message ka pass ïa i ni ta na parliament. Kata toh em i ka dud wa ka ngap ha kane ka sorkar. Ki lok ki maya. Hawa jet ïa ki nongmihkhmat, jet u wan u em ka sorkar, jet u em ka sos, ka pynpoi jet kine ki hali ki jong i. Hawa rep ïa ki hali, em kam ïa ka um. Hawa jet ïa u nongmihkhmat, em kam ïa u em ka sorkar. Neibhah te ngam kwah u klam pynbeit ïa phi, ym kwah leh u thok u shukor, ym ju kwah leh u beiñ ïa kiwi. Neibhah ka jingim jong nga naduh dang kyrwoh, ngam kwah ba kiwi u beiñ ïa nga, wat nga lem kwah u beiñ ïa kiwi. Neibhah ite ka lok ki, ka chnong Tyrshang ka maya. Nga da leh bha ïa phi, ngam kwah u khoh pyrtuit. Dei u burom ïa ka chnong Tyrshang. Ka dei bor iwa khian ïa nga cha leh beiñ bha kiwi. Hynrei nga da leh tam ïa wa bha ïa wa bha tam ïa ka chnong ka thaw jong phi. Nga kyrmen wa ha ka 21 tarik phi leh u e phi ïa nga ïa wa bha ne ka wa bha tam. Neibhah te ki man bei man pa ki khon kyrwoh kyrlut jong ka chnong Tyrshang. Ïa u da leh ïa phi, burom ïa phi. Bad daw leh shuh leh, lada ka kti tidian ti mun phi, daw ñiom biang phi ha ka 20 tarik ha u symbol ïong ka kot. Ki lok nonglehtem, ki nongkharai, ki lok ki u maya, ym pym u ïoh phi mad ïa une u soh, hynrei u ong ïa phi mad shisien. Wa kthang ne wa bang, lada bang dang pynjop biang, lada kthang luid ïa ka. Ka party ka sula he, kane ka 5 snem he u em i. Lada im hoi ki paidbah daw law ki ïa kane ka jaka, ka sula ka wi thap i. Lada bang u soh ïong i daw pynkup biang ïa ka. Kata wa mut nga ong ka sorkar u em, 5 snem nga u kreh hata, 3 snem ma ka sorkar. Pynïoh i mane ki nongjop, ki nongjop ki wanrah ïa ka jingkyrkhu. Neibhah ite ngam kwah de u klam, ïa tang kawi kan suran. Lok wa maya katni maya phi nga naduh dang step haduh katte. Hynrei sa kawi tam ka u pyndep i, kata toh ha ka 21 tarik. Kynmaw ki lok wa maya. Kynmaw ïa nga u khun wa duh wa kam phi, wa mih na ka ïung wa duh wa chah, wa lada jop o, daw kynmaw ïa phi ki lok ki wa duh wa chah. Kata toh ki wa sap shiliang ba ki kup shiliang. U em phi chirup ba ki kti tidiang ti mun ïa nga. U em chirup wa phi, hei ïap hei im hei chitom saja. U em u phi, hei wan i wan i por u phi em jingeh phi. Kata toh ka kamram ïong nga ka u nongmihkhmat. Em ka responsibility wa kit khlieh na bynta ka constituency, ha ka ïap ha ka im ha ka chitom saja, la hei wan hei wan i bynta. Ïa ne tang sa ar tylli ki sngi, bad khamtam ïa ka jingpynshoi ka u bun u poi ïa kane ar sngi ar met. Ka u pynsngew ïa ka party ka wa leh, ka party ka wa ïong, ka party ka wa rngam. Hynrei lok wa maya ka party NPP, ka NPP, ka NPP. Ym poi ka chiwan chiwan. Ym em ko i jingbakla i wan i wan. Hynrei ka party ka wa ïeng na bynta ïong phi khamtam ki manbei. Ka ju klam i man i por ka rynsan ïalap i tron. Em i tang 4000 tylli ki self help group. Hynrei kane ka sorkar ko em kate, em i 55000 tylli ki self help group. Ym toh maya ki phi ki manbei manpa. Ym toh khamtam ïa phi ki manbei. Ki u seng ïa ki group ki u bun jait ki society ki u bun ki u pher u pher. Ni mynta u pynku ïa ka chnong ka thaw ïa ka imlang sahlang. Hei thaw u ïaroh ïa ka sorkar bun pynban ki wa beiñ. Neibhah ite ki lok ki u maya ka constituency ko ro. Naduh nongkharai nonglehtem haduh Mookyndur. Ton man ki bru ka sngewthuh, ki bru ka shaniah, ki bru ka em ka jingsngewthuh na bynta u jait ïa ki nongmihkhmat. Hei wan i wan i bynta u poi sha ka jingjop. Dei mynsiem wa sngew ri sa shisien khut ïa phi. Kam da chah chitom phi nga kine ki bnai ki da dep ki taïew ki da dep. Chah chitom tang sa ar sngi don. Bad ha ka 21 tarik pyndep ïa ka hok ka ïong phi. Em la poi phi ka polling, kynmaw lok wa maya chwa chwan phi ïa u ba dam ïong phi. Kynmaw ïa ka pyrtuit ka ïong nga bad kynmaw ïa ka party ka wanrah ïa ka jingkyrkhu ha kine ki 5 snem ki u dang kreh ïa phi. Dei ni ktien wa kjat, khublei shibun, khublei shijan. Shisien ki wa ong u chairman ni tnem toh wa thok u. Ong u dang em u MDC phi ïa ne ïa ne. Mem ma nga ïa lok kwah ïa kiti ki lok waroh u wan ïa chat lang chirup ma nga ini. Lada phi maya phi ïa nga, nga khut ïa phi waroh u chat lang ini, naduh u chairman haduh u secretary, haduh katu ka bei khon lok ka lepher lada u chat ko. Chirup ma nga u chat ko. Waroh u khut lang ïa phi ki lok ki maya lada maya phi nga. Ka sngewbha ïa wan ïa chat lang ïa chirup ma kini. Kini ko bei dang em ko chini. Khublei shibun ka. To paidbah, dei ba